Hato ka Italy ka dang lah ne em ban pynlem ïa ka Switzerland kumba ka leh ïa ka ha ka Euro jong u snem 2020? Shibit ka met ha ka por shitom synñia yn ïa tynjuh bor ka Germany pyrshah ïa ka Denmark. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai kaba nyngkong ha ka round 16 jong kane ka Euro jong mynta u snem kan long shibit ka met ha ka por 9 shiteng hapdeng ka Italy pyrshah ïa ka Switzerland. Ka Italy kaba long ka defending jong ka Euro 2020 kan ïa tynjuh bor shibit ka met pyrshah ïa ka Switzerland ha ka jingïalehkai ha ka round 16. Haba phai sha ka history ka jingïakynduh jong kine baroh artylli ki ri ka long haduh 60 tylli ki jingïalehkai, ha kaba ka Italy ka la lah ban pynlem ïa ka Switzerland haduh 29 sien, katba ka Switzerland pat ka la lah ban pynlem ïa ka Italy tang hynñiew sien, katba ka jingïakhaid jong ki pat ka long haduh 24 sien. Bad haba phai pat sha ka jingïakynduh jong ki ha kane ka Euro kaba dang shu dep, kata ha ka Euro jong u snem 2020, ha kaba ki ïakynduh ha ka group stage. Bad ha kane ka jingïalehkai ka Italy ka la lah ban pynlem ïa ka Switzerland haduh da 3 la 0. Ngin sakhi shibit ka met ha ka por 9 shiteng, hato ka Italy ka dang lah ne em ban pynlem ïa ka Switzerland kumba ka leh ïa ka ha ka Euro jong u snem 2020? Sa kawei pat ka jingïalehkai kaba kham itynnad shuh shuh ha ka round 16 jong kane ka Euro jong mynta u snem kan long ha ka por 12 shiteng, ha ka por shiteng synñia. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka Denmark. Kyrmen ba ha kane ka jingïalehkai kan long ka jingïalehkai kaba itynnad shisha haduh katta katta, namar baroh artylli ki ri ki long ki ri kiba ju ïoh ban rah ïa kane ka European Champion Cup. Ha kaba ka Denmark ka la ïoh ban rah ïa kane ka European Champion Cup ha u snem 1992, bad bud sa ka Germany ha u snem 1996. Haba phai pat sha ka history ka jingïakynduh jong kine baroh artylli ki ri ka long haduh 28 sien, ha kaba ka Germany ka la lah ban pynlem ïa ka Denmark haduh 15 sien, katba ka Denmark pat ka la lah ban pynlem ïa ka Germany tang san sien, bad ki la mad ïa ka nam ïakhaid pat haduh phra sien. Mano tharai na pdeng kine ki saw tylli ki ri, kata ka Spain, ka Switzerland, ka Germany, ka Denmark, ki ban sa ïoh rung sha ka quarter final ha kane ka Euro jong mynta u snem? Bad ïano phin pyrshang, sa pynpaw ïa ki jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, nang ïa kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Khublei shibun.